Kendiat abapai syakari Israel nadu bagayo ega jinglai luai hagas nam kat kandai spa sawopra ban daga jingwan pai jong gijat ben riu jiu shalagari kene kari kelas dang ban penpau ilaga jong ge jingstan bagadon yagi bor jong ge jingstat kumba kiyo I menta kalong gawai negeri wat la kalong kari kabarin Henry kalong perkari kebadan yaga jingstat lah haki bor jong ka tiartma lani haki weki bentar bat habanga pule kat kum ka jingtho ngalap saya ka wei ka jingstat jong ka negari Israel hakaba hadin laisnam bakala yo ya kata ka ri light luit na ka jingsha san sham rao haki tu ki bor ha uhitalar bat kala penpau ya ka jingstat haka bakala te ya ka wei ka lum jingtap ka bajrong chispa nriu pau put shapok khandau bantap yaki arpulai hajar ngut kinong Israel bat kene kelum jingtap kalong syapo jong ki benta jong ka khandau nagane ka bangisyong bat ka kerteng jong ka kalong kahar haminu chat cemetery kadan hapo kanong ba Jerusalem ka jingtmu bantai ya katai kalum jingtap syapo jong ka khandau gumbashi spa nriu pau put kalong na ka dau jong ka jingkerdu Jakarta kabala jubor bha katai kanong ba jong gari Israel kani kalum jingtap har haminuchat cemetery kadon hapo givat shawal bat kadon ga jingjeliu ka bashi span riu pau put syapo jong ka khandau bat kani kalum jingtap kan rung kumba arpulai hajar ngut kimet yam bantap hapo jong ka bat kan long ru ka wei ni ki jaka ban pensa kan mau ye ki jaka tep breu katai ka jingtap ka shongdor la ne kal jinglot kalong kumbah riu khandai milian bat latai ya kene ka lum jingtap daki bor jong ka company ka bakerteng ka Rolls-Royce namar baka solkal hakitu ki por kam shamla bai tingka satya syakatai ka jakate breu kumta ka jingpenmi ya katai ka pisa ka dai da ka basudi lepa ya kite ki jakata na ka benta kitu ki jai benriu jeu ki badan shabana lakari kat baya ki nong chong jong ka Israel kan long da ka basu IA tane da ka baya hap na ka dor jong ka insurance kabadan haki breu katai ka jakatep kadon ru hajrong jong wei ulum bat kadai kabala pendem kam ya ka nadu kat kendai spa san phuwei bat menta kala nang he bat kala nang bon ki met yam kat banang mi ki por bat menta kala dai ka wei ni ki jakatep breu ka bahe tam hakatai ka ri Israel haswa bompat ya katai ka har haminu chat cemetery ka ri Israel ka jutep breu habayab breu hapo ulum jingtap kabadan ha ulum alip ubadan syapang mi ngi jong katai kanong ba te parlong ngakermen ba pinpule hiru dalade syapang kane kalum jingtam namar pide banwat jingtip hiru dalade syapang kahar ha menu chat cemetery hapo kanong ba Jerusalem kublai shibun